Ka ding kaba la klang, kaba la pyniengkhong bad bam duh katto katne tylli ki dukan ha Ïewthymme, ha Ladthadlaboh, Jowai, West Jaintia Hills District, katkum katei ka jingjia, ki heh pulit ki la ïathuh ba ka la jia ha ka sngi U Blei ka 5 tarik u Nohprah por kumba 6:30 janmiet, bad katei ka ïew ka dei kaba la pynïaid da ki bor ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Katkum ki pulit, ki la ïathuh ba ki kali pynlip ding ka tnat Fire Emergency Service ki la poi marmar ban tem ïa ka ding kaba la klang, hynrei la lah ban tem bad kam shym la don satia kano kano ka jingjia kaba sngewsih. La kynnoh ruh ba katei ka jingpluh ding ka la sdang shuwa na ki bynta ka basa ktung lyngba kawei ka dukan desha bad sdang pur sha kiwei ki basa jong katei ka ïew, bad kumba 15 tylli ki dukan ba shu tap shipor bad kawei ka kudam ktung ki la julor ha ka ding, bad na ka liang ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor katei ka jingjia.